Nyngkong eh, ha kane ka por bad kane ka step, nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba khuid bad kaba thiang tam Trai Jisu Nongpynim jong ngi. Bad nga ai khublei ruh ïa ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi, kaba la ai bynta biang ïa nga sa shisien pat ban ïeng ha kane ka por ban ïasam ïa kane ka khubor lyngba kane ka program kaba ong Wan Ban Mane lyngba kane ka devotion service. Te ïa kane ka por bad kane ka step ngan ïoh ban ïa syllok bad phi na ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 14, ki kyntien kiba ong: Hynrei to kup phi ïa u Jisu Khrist uba u Trai, uba wat sumar sukher lypa ïa ka jong ka doh, khnang ïa kata ban pynbrai ïa ki jingkwah bymman jong ka. Te ka mat pdeng ha kane ka por kaba nga la wanrah lyngba kane ka dkhot kan long: Ngeit bad kup ïa u Jisu Khrist ha ka jingim jong phi. Te ha kane ka dkhot u Paul, u Apostol Paul u kyntu ïa ngi bad kum ki nongbud bad ki bangeit jong u Jisu Khrist ban ngin kylla ïa ka jinglong ka jingim ka jong ngi. Namar u Paul ha kane ka dkhot u ong ba ngim dei ban long kita ki khun jong ka jingdum, kumba ka sngi kan mih kumta ruh ka donkam ïa ngi kum ki briew ba ngin ïeh noh shadien ïa ki kam jong ka jingdum kaba ngi ju leh ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, bad ba ngin peit ha kata ka lynti sha ka jingshai. Te ban kham sngewthuh, nga la phiah bad wanrah ïa kane ka bynta ha ki artylli ki bynta. Kata ka bynta kaba nyngkong kan long aiti lut ïa lade. Kumba U Blei u la buh ïa ngi ha sla jong kane ka pyrthei, bad u la ai ruh ïa ngi ïa kata ka bor ba ngin ïohi, ba ngin mane ïa u, bad u la ai ruh ïa ngi ïa kata ka iktiar ban ngin shakri ïa u, ba ngin mane laitluid ïa ka kyrteng ka jong u. Te kum ki Khristan lane kum ki briew, ngi donkam ban aiti lut ïa lade na ka bynta u Jisu Khrist. Ngi donkam ban ïa ïeit para briew kumba ka ktien U Blei ka la ong ba ngin ïeit ïa la ki para marjan bad kumba ngi ïeit ïa lade. Hynrei haba ngi phai pat sha ki sngi kiba mynta, ngi shem bad ïohi ba ka jingïeit para briew kam don shuh ha ka jingim ka jong ngi, bad bun hi na ngi kiba dap tang da ki mynsiem jingbishni, jingpihuiñ suda. Ha la ka long, haba ngi peit ha ki longïing longsem ka jong ngi ruh, ngin ïohi bun na ki longïing longsem jong ngi kine ki sngi kiba mynta ki don tang hapdeng ki jingïapait, ki jingïapra, ki jingbym ïasngewthuh jingmut. Namar ba ka jingaiti lut ka jong ngi ha U Blei kam don shuh ha ka jingim ka jong ngi. Te ka pynlong ïa ka bor jong ka jingdum, ka pynlong ïa ka bor ka jong u bymman ba un ïoh ban rung ha ki jingim ka jong ngi, ha ki ïing ki sem ki jong ngi, bad kaba pynlong ruh pat ban wanrah ïa ka jingbishni, ïa ka jingpihuiñ, ïa ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng shi kmie shi khun, hapdeng shi kmie shi kpa, hapdeng ki hynmen shi para, lane hapdeng shi bahaïing shi bahasem. Bad kane ka jingbym aiti lut ka jong ngi ha U Blei ka ktah shibun ïa ka jingim ba shimet ka jong ngi ruh. Ka ktah, ka pynlong ïa ngi ba ngin wanrah, ka pynlong ïa ka jingim ka jong ngi ba ngin ngop ha kiei kiei ki jingsniew bad ki jingthala jong kane ka pyrthei kaba mynta. Khamtam haba ngi peit ha kine ki sngi kiba mynta, bun na ngi, khamtam ki khun samla ki la ngop ha ki drugs, ha ki kiad, ha ki kam awria kiba har rukom. Hynrei namar ba ngim aiti lut bad ngim don ka jingshaniah ha U Blei. Te la kum kane ka long ka jingkyntu ba kum ki bangeit bad kum ki khun Khristan bad khamtam ma phi kum ki kmie ki kpa, ngi donkam ïa ka mynsiem ban aiti lut na ka bynta ban pyndem ïa lade ha khmat U Blei, khnang ba U Blei hi pat un ai ïa kata ka jingïarap ïa ngi ha ka por ba ngi donkam ha ka jingim ka jong ngi. Khnang ba lada ngi don ïa kata ka mynsiem ban aiti lut ha U Blei, U Blei hi pat un leh ïa kaba bha tam ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin lait na kita ki jingsniew bad ki jingkwah thala jong kane ka pyrthei. Ai ba ngi kum ki Khristan ngin don ïa kata ka mynsiem ban aiti lut ha U Jisu, bad ba ngin kup ïa U Jisu, bad ba un long uta u Kynrad ha ka jingim ka jong ngi. Ka bynta kaba mat kaba ar pat kaba nga wanrah ha kane ka por kan long ba kum ki Khristan, ai ba ngin im bad ba ngin long kita ki khun jong ka jingshai. Kumba kane ka shithi u Paul sha ki nong Rom ka lynnong ba 13, ka dkhot ba 14 kaba ong, hynrei to kup phi ïa U Jisu Khrist uba U Trai. Te ba ai ba ngi kum ki Khristan ngin kup bad ngin long kita ki briew jong ka jingshai, ym ki briew ki jong ka jingdum. U Jisu u khot ïa ngi kum ki Khristan, ïa ngi kum ki briew, ba ngin long bad ngin im kum kita ki khun ki jong U Blei, bad ba ngin long kita ki Khristan jong ka jingshai, ym jong ka jingdum, bad ba ngin ai, ba ngin ïehnoh ïa kata ka jinglong, jingim kaba rim ka jong ngi, kiba ngi im ha pdeng ki jingdum, hynrei ba ngin im pat ïa kata ka jingim kaba thymmai, ba ngin mih na kata ka jingdum, bad ba ngin ïaid ha kata ka lynti jong ka jingshai. Te kum ban shu ai nuksa, ka jingbishni, ka jingdih buaid, ka jingpihuiñ, ka jingklim sih, kine ki baroh ki long ba bunsien hi ngi, ngi i ba ki khun Khristan dei ma ngi ki Khristan kiba leh ïa ki kita. Ha ka jaka ba ngin long kita ka nuksa, ba ngin long kata ka jingshai ïa kiwei, hynrei ngi long pynban ka jingdum. Hooid, kumba ka ktien U Blei ka ong, lada ngi kren ïa, ai ba ngin kren ïa kata ka jingshisha, bad kata ka jingshisha hi kan pyllait luid ïa ngi. Te ka la dei ka por bad ka ïa kaba ngi hap ban kren ïa ka jingshisha. Lehse kane ka jingkren ka jong ngi ka lah ban ktah ïa ka jingim jong no re jong no ruh. Hynrei ngi pat kum ki Khristan ngi dei ban long ka mluh, ngi dei ban long ka jingshai ïa kiwei pat, ba ngin wanlam ïa ki na ka lynti jong ka jingdum sha kata ka lynti ka jingshai. Bad ai ba ngin im ïa kata ka jingim Khristan ba U Jisu u kwah ïa ngi, ba ngin long kata ka jingshai, ban wanrah ïa kata ka jingshai, la ka long ha ka imlang ka sahlang, la ka long ha ïing ha sem, la ka long ha balang, lane ha kano kano ka bynta. Ai ba ngin long kita ki Khristan jong ka jingshai, ym kita ki Khristan jong ka jingdum. Bad ha ka jinglong jingim Khristan ka jong ngi, ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin long kita ki briew kiba shisha, kiba don burom, kiba don akor, bad kiba ïa burom kylliang para briew. Bad ban bret lut ïa kita kiei kiei kiba pynjah burom ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Hynrei hap dei ma ngi pat hi kiba pynkylla dur pat ïa kita kiba U Blei u la buh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi pynïasyriem ïa lade pat kum bad kane ka pyrthei. Ngi pynïasyriem ïa lade bad pynïaryngkat dor ïa ka jingim jong la jong ngi kum ki briew bad kane ka pyrthei. Hynrei U Blei pat u kwah ba ka jinglong ka jingim ka jong ngi kan ïadei dur bad ka jinglong ka jong U Jisu. Te ngim dei ban kum ki briew ka jong ka jingshai, kum ki khun Khristan kiba la aiti lut ha U Blei, ngi donkam, ngim dei ban ailad ba kata ka jingkwah brai jong ka pop doh bad ka jingsarong bad ka jingtlot ha ka jingim ka jong ngi kan kjap noh ïa kata ka jinglong jingim mynsiem bad ka jingngeit bad ka jingaiti lut kaba ngi don ha U Blei kan kjap noh ïa ngi. Hynrei ai ba ngin ïeng skhem ha kata ka nongrim ka jong U Trai bad ba ngin long kita ki khun kiba dap da ka jingshai, kiban long kat pat kata ka nuksa kaba bha ïa kiwei pat. La ka long ïa ka ïing ka sem, la ka long ïa ki marjan marpar, la ka long ïa kino kino ki briew kiba ngi ïakynduh ha ka jingim ki jong ngi. Kumba ngi ka kitab u Jeremiah ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 9 ka ong ba ka dohnud ka kham shukor ban ïa kiei kiei baroh. Te ngi ïohi ba lyngba kane ka jingthoh, kane ka ktien ha ka kitab u Jeremiah ka ong ba ka dohnud ka kham shukor ban ïa kiei kiei baroh. Ngi i ba bunsien hi kam ha ka jinglong briew ka jong ngi, ka jingmut ngi pyrkhat da kumwei, ka dohnud jong ngi ka pyrkhat da kumwei. Hynrei ngi kum ki Khristan ngi dei ban pan na U Blei ïa ka por ba ngi lah ban ym ailad ïa kata ka dohnud ban shukor ïa ka jingim ka jong ngi. Wat ailad ba kata ka dohpop kan synshar ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngi dei ha kiei kiei ba ngi leh ha ka jingim ka jong ngi, ngi donkam ban pyndem ïa lade ha ka jingduwai, ban aiti lut ïa lade ha U Blei. Dei tang da kita ki lad hi ba U Blei hi un ai ïa ngi ka por ba ngi lah ban ïaleh pyrshah ïa kita ki jingeh, ïa kita ki jingpynshoi ba wan ha ka jingim ka jong ngi. Te kum ka nuksa, kumno ngin sngew bad ngin pyrkhat lada ngi don, lada ngi don ka jingim tang khyndiat por ha kane ka pyrthei. Hynrei bunsien na ngi ngin pyrkhat ban pyndep ïa kaei kaei kaba dang sahteng. Hynrei to ai ba ngin im bad ba ngin kup ïa ka dur U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ngi. Kane kan long kata ka challenge ïa nga bad ïa phi, bad ba ngin im bad ngin shakri ïa U Blei bad ïa ki para briew, bad ba ngin ïaid ha kata ka lynti ka hok bad ka jingshisha ka jong u. To U Blei da ine i kyntien iba khyndiat un da ïai kyrkhu ïa nga bad ïa ngi baroh kiba sngap bad kiba shahshkor ïa kane ka khubor, kane ka step, na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan pat sa shisien ko Trai ïa ka ban pyndem rit ïa lade ha khmat ki sla jot kiba khuid ïa ki jong me ko Trai, ïa kane ka por bad kane ka step ko Trai, ïa ka ban ainguh ïa me ko Trai. Trai, nga ngeit skhem ba kaei kaei ko Trai kaba ngi la ïoh ban ïasyllok ha kane ka step ko Trai Jisu, kan da long, ka da long shisha ko Trai ka jingkyrkhu ïa iwei pa iwei kiba sngap bad kiba shahshkor ko Trai, bad kumjuh ruh ïa nga ko Trai kaba kren ha kane ka por ko Trai. Trai, ai ba ngi kum kiba ngeit bad kum ki Khristan ko Trai, ngin long kita ki Khristan kiba ïaid ha ka jingshai, kiba aiti lut ïa lade ko Trai Jisu ha ki sla jat bad ha ka mon ka jong me. Shimti Trai ïa kane ka por kaba dang sah jong kane ka sngi baroh ngi aiti ha me. Bad ha kaba wai noh, to da ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei Kpa, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist, bad ka jingïasyllok bathiang ba pyntngen ba pynshait bor U Mynsiem Bakhuid, ai ba kine lai uwei Blei kin da shong dap kyrhai bad ngi, bad kumjuh ruh bad ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi, bad ïa ki riewngeit kiba don ha kylleng satlak jong kane ka pyrthei, naduh mynta bad shaduh ki arta bymjukut ruh. Amen.